Sancte Spiritus, veni Sancte Spiritus, veni Sancte Spiritus, Tuia, Tuia. Phi lạc rên khor prasha ena uong utrai pen ban phi sai la da kum e ni lạc rên prasha yame phi la om phaida e ban chakri ya uble kamentoi ayu ban rakhi ya ki hukum jong u ni ban le rit khmat utrai ki pat na du menta ye ki ba hanga mai Hynniew ki basuk ki riu dakat ki man bhadu haba ki tunjuk ya ublei kim lelei du te kitu ki balating burom ya utrai ki lai kren paramaki utrai ula shashkor ba ula yo snow ya ki a thok away ka jingkakot jingkan mau hakmat jong u banbu jingkan mau ya kitu ki bating burom ya utrai bat ki basanya ka kerteng jong u kin salong ki jonga uong utrai ki pat kanong ganti jonga kabakar pang hakata ka Sngi bangan le ai nan sale isin ai yaki kumba ubre ule isin ai yokhun ubanget sneng ya u te sa shisin pin sapin ya pher hapdeng uriu hok bat uriu sniu hapdeng uta uba shakri ya ublei bat uta ubam shakri ya u aktien jong try Jisu la ong hala ki sinran tharai uwei na phi ulet che yeng upar lok hakapor shiteng sinya bat u ong ha u ko lok ya ai ke liang si lai tali ki kpu upar lok jonga udang shupoi na ka bawan jingwan bat ngam don jing bam e na ka binta jong u tharai ulok jong phi unjuba na po yeng wat thlia yanga ya ka jingkhang la khang ki khon jonga bat ngangi lai thia ngamla ban khi ban ai ya phi nga ong happy wat lada om khi ban ai la uya dei lokru bin ban sakhe bat ai kat ba udan kam namar ba unang yai tiet ti kum ta nga ong happy tu pan bat phin sayo tu wat bat phin sa shem tu tiet bat en saple ya phi na ba kat ubapan yo bat kat ubawat shem bat ya ubat tiet and play hatu unu na phi ubalong pa ya la ukhun do besen haba upan dok ha ni hatu ya u da kanyang la tham haba upan da ka peleng la phi sniu ka nu phi tep ban ai da ki ki babha ya la ki khun ka nu le ukpa ubah beneng ai do min siam khoi ha ki to ki bakar pa ya u gospel jum try